President ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, West Khasi Hills District, u samla Lumlangkhar Syiemlieh, um lah khlem da set ïa ka jinglung mynsiem bad jaw ummat haba kynmaw ïa ka jinglong khunswet ka jong u, katba u dang ai jingkren ha ka jingïalang plie bad aiti ka ïing ba la pynshna da ka seng HYC Nongklung Unit sha ki san ngut ki khunswet na katei ka shnong Nongklung. U la ong ban pynshna kat ïa ka ïing kam dei kaba suk, bad dei namar ba ki dkhot jong ka seng ki la shu ïasei bad noh synñiang hi ha ryngkat ka bor met ban pynshna, khlem da leit khrong nangno nangno, ka la pynlong ïa ka seng ban shim por haduh khyndai bnai ban pyndep ïa katei ka ïing. Bad u la ong ruh ba ka jingshim jong ka seng ïa katei ka sienjam ka long tang kum ka dak ban ïañiad lem ïa ki ummat ba jaw jong kitei ki san ngut shipara. Kaba kumba u Mulung Sosotham u ong, marwei nga long ha khlaw, la tang marwei nga mih, ki jingpyrkhat bakhraw hapoh jong nga ki khih. Dei kane ka jingpuson kaba u Sosotham u la ai ha ngi, ka la suh thied ha ngi kum ki dkhot jong ka HYC Nongklung Unit, ba ngin lah ban ïohi ïa ka jingtei ka ïing. Ngi jaw ummat haba ngi peit ïa kane ka ïing ha ki por ba la dep. Ki jingkhang kim don kiba bit ba biang, kiba la pyut ki lyntang. Bad na ka liang jong ngi ngi shim ïa kane ka sienjam, ngi ïa ka long khapngiah ki don ruh ngut. Ngi shim ïa kane ka sienjam ban pynhiar ruh ïa kane ka sluk kumjuh ruh ban repair namta kane ka ïing. Ka jinglut kaba bun, hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba u plie ki lad ki lynti ïa ngi. Ngim shym la leit khrong kum kiwei, ngim shym la leit pan nangno nangno. Ngi tei kat kine ki ïing, phi da leit kylli hangno hangno, lehse phim lap ba ngi leit pan nangno nangno. Lait kaba ngi leit pan shah pan ram, te ngi sa siew suki suki na ka liang jong nga bad Pynrap, ngi don ryngkat ha unit hangne. Ïa lade nga im khunswet naduh ba dang rit, la kha ïa nga kum khunswet, i pa i khlad noh shuwa ban kha ïa nga. Bad nga ïohi ïa ka jingduk, nga la mad ïa kita ka jingbam ja tang shisien shisngi namar ka jingduk. Nga la mad ruh ba i mei i ai tang ar tylli ki phan garo shuwa ba ngin thiah. Namar ym shym la don khaw. Ba dei kane ka bynta kaba nga ainguh ïa U Blei lyngba ka jingtrei shitom ngi long kumne kumba ngi long. Ym dei ngi riewspah, hynrei ngi long briew man briew da ka jingisynei ka jong U Blei. Nga nang ong ïa ki para dkhot ka jong ngi, katne kaba U Blei kyrkhu, kam long mo ba ngin ïarap lem ïa kiwei da ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Dei kane ka lynti ba ngi pyrkhat khia kum ka seng. Ngi sngewthuh ban pynshna ïing kam dei ka kam kaba suk. Hynrei ka dei shi bynta ban ïa pat lem ïa ki ummat kiba don ha kita kiba khia mynsiem, kibym don wat ka jaka shnong. Kane ka sienjam kaba ngi im, kane ka juk kaba ngi im, kam dei ka juk kaba suk, ka dei ka juk kaba eh, kaba jynjar. Pynban nga ainguh ïa U Blei ba um shym la ïehnoh ïa ka jingim ka jong nga, ba nga ïoh shisha ïa kane ka lad. Ka jingthmu ka jong nga ka long ban leh bha dei ban sdang na la ïing. Dei na kata ka daw ka ïeng kane ki kam ki jam da ka jingïatrei shitom jong ki shipai ka jong ngi. Nga sngewnguh ïa ki shipai ka jong ngi, ngim shym la buh routine ban shna. Ngi la ong la ïoh simen ngin ïa shna lashai, ki la ïa mih khrui. Ngi ong la ïoh rong ngin ïa tah lashai, ki la ïa mih khrui. Kane ka pynpaw ba ki dkhot ki jong ngi ki ïeit shisha ïa ki para doh para snam.